Sniang ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwar bad ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïa ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwar bad ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïa ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwar bad ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kumba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki pyndonkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ïa ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ka Syiem ka jingisynei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynduh ïa ngi khamtam ha ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko Me ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka appiah ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym lah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen ïa kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait ïa kito kiba shem jingjynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before your Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our Diocese Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its forthcoming programs, the Bible conventions, youth retreat, Pentecostal retreat, and all other programs of the center. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of the parish. We place before you our school, our teachers, students, and their parents. We surrender before you all the fathers of the center, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. Bless each one of us and unite us together in your love. We pray for all the childless couples, the jobless people, the children, those who are abandoned, those who are wandering in the streets, those who are no one to look after, those who are kidnapped and those who are abused. All those who are suffering from various kinds of sicknesses, suffering from cancer, HIV, AIDS, heart, kidney and liver problems, and all other kinds of sicknesses. Extend your mighty hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially we place before you the doctors who are doing abortion and the girls, those who are going for. We ask your mercy upon all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many in the country and in the states. We pray for our persecuted brethren, Christians in Nigeria, Uganda, and all other African countries, MP, UP, Gujarat, Odisha, Chhattisgarh, and different states in our country, India. Be their support and give them sufficient strength and strengthen their faith, Lord, so that they will be always be faithful to their call. We pray for all the warring countries, Russia, Ukraine, especially remember and pray for Israel, Iran, America, and all the countries which are disturbed. We pray for all the departed members of our family, our congregation, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for our own family members, those who are away from us. Bless them, Lord, with good health of mind, body, and soul. We pray for all those who are joining us in this online service. Surrendering each and every one of us at your feet, asking your mercy and blessings upon everyone. Together with all the angels and saints, we praise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.